ki parabungen ki parlok baro ki ba snap ikani ka Bible study kani ka por ni ai khuble phi haka kerteng ka ba dan botam ka ba kraw ka jong Jesus Christ bo try ubulong khun blay tingi pidang sum hai phi kani ka Bible study jong ka balang ka bangiyo sistin steo bat ni upload ru sa ka YouTube channel jong ka balang ti ho hakani ka tayo ka dep ka don ka jing bombiang ka sound khumla ban ka khumbiang ka sound te komta misimyo ban upload ya ka video hakani ka tayo ka dep te mentang in ya beteng da ka bangin pet biang ki khot bakhat ar ter in ya pet shoi khot bakhat ar hadu ka ba khat phra te nang tu pat da don ka por ngin sanang beteng sisu seki wei pat ki banta ngan puli yegini ki khon ka gospel yonis kelen nong ka ba khat phra ka khot ka ba khat ar ter onda kumta ka ka kunhun bat kirang ba ki siajar bat ki sakri rang ba jung ki jiu ki le kamyu jisu bat ki le khum yu bat ki le lam no yu so anas ningkong na ba ulong thau kurim kayafas ubalong rang ba lingdo ha kata snem te kayafas ulong uta ubala pen i buit haki jiu bakalong ka bamanto yu weu briu bo nyap no na ka bantau pajba teu Simon Petrus ula buat yu Jisu bad uta weipat usenran ru te laja laju itu yu tau senran dau tau rang ba lingdo bad ula lech sut lam bad u Jisu syakut plau jong rang ba lingdo hendrai Petrus ula yang ha ka jingkhang sabar andukum tau uta wei pat usenran yau balaju itu dau rang ba lingdo ula mi no bat ula kren ha kanong ap jingkhang bat ula yalam sepo yu Petrus onda kumta kata ka sakri ka ap jingkhang ka ong hau Petrus me mameru memlong na ki senran jong uniu briu uong ngamlong te kita ki sakri bat kita ki sakri rang ba habakila sliuding renga na baka peja kiles ading no hekiles ading ru Petrus de udah yang lambat ki bat us ading to tigani ka de ka jingjia ka balajia hadin balak wan ban dieno yo trojisu do wenik senran jungu Judas Iskariot menba udang don haka kepergat semani men baula mot ban mi no na kepergat semani hadin baula duai but they took ani ka khot ka bakhat ar ba kila kita ka kan hun jong urang ba siajar bat ki sakri rang ba jong ki jiu kila kam yu Jisu bat kila khum yu tongin duai kukpa jungi bhabning ni aingo me try ba me plipat kala dingi kumni bagin yo ban beteng ni gani Bible study jong ka balang ho da try ki jingi ki jing hikai ka tin jume ki jing tho ka tin jume ki long ki bakodor namar ba kombo try Jisu long bagi tin jungu ki long jing em bat ki long sim namar kata kan rat tu isnei ban yarap mingi ban syampang ka tin jume bangi puli kumni baka ga ba memon ka ba me don ban kerkhu yengi kan rat lomba ka tin jume hakani ka por inda yo diang yi jing kerkhu bagin mat ikata ka jing em ka ba shisha ka ba kerhai ka jing em ka ba donru ka jing kemen ba ka jing sup ka ba mila ai hangi lomba Jesus Christ ukhonu jome tukur khu ka por ka brang sa boro try na bangapa ni gini teng Jesus Christ amen ti kata ka de ka ba ni beteng mentak sengi hadian ba Judas ulai lammi gitu ki rangba naga liang jong sipai Rom komjuru ki rangba jong ka jong ki jiu jong ka temple ki balong kenja officer jong ki jiu jong ki nong senchar jong ki jiu te Judas ula dieno yu try Jisu ban pen itu
ya kitu ki bawan kami ban peni thu bu du try Jesu bat ulade ban dieno yu dak bu do yu ten rei ngi lak ngi kan mau bahaba ki lawan hajan try Jesu ukli no pie wat ki kelas sep ting ban ki kenran dien ki kelon pen ban dakila khi biang try Jesu kli biang no pie wat bat kum ta kila kham sunut ban kren bagi juba berasian bagi wat yu Jesu banong bana Nasret try Jesu kasien baning kong bakani ka aru ujuba biang i keju juba ulong ma bat hajing siau penan kam daki kentien ki badai hi ban it peni tho ila di kedike kentien bo bleu peni tho ila di uta uba ong ngalong kata kedike kerteng ke jong blei ke bangi syam haka kitab Exodus kunong ka ba lai ke dekat ke bakhat sau tu try Jesu hangni upen pau ya kata ke jing nong blei jong bo namar bo de khonu blei na kata ke dau ong ngalong hakini ki nong wan kemiu te hadian bala peni thu kada don ke jingjia ha ka bau Petros ula sei ka wait lam ula mat ya ka skor jong to malkhos bolong weni ki sekri jong ka jong niu rangba ling do but kum tau try Jesu la thu pat ki gospel ula pandai biang ya ka skor jong malkhos ula pen khia biang but ula hukum miu Petros bo un bo no ya kata ka wait lam jong sepo ka jing som te hakani ka khot ka bakhan ar pat ni puli menta dala dap jia kita ki e bo kila wan ban kamiu try Jesu te ong kani khot bakhat ar anukum ta kata ka kunhun bat urang ba sejar bat ki sekrin rang ba jong ki jiu kila lam yo Jesu bat kila khomiu he kila kamiu Jesu bat kila khomiu tengi i kani ka por ha ka bala kamiu try Jesu ubam dan kono ka pop hu bom dan kono ka jing keno kat kum ka an rei la su kamiu la su khomiu kataru ha ka por men met ha ka badum ha ka ba ri ka bom dan kono ka bada syai ka kom balik kamiu namar bu sim dia kata ka benta kumuta uban sasya ya ke jing sya kum khonlang brot jong blei but kumle thu lupa do isaya ka lenong ka basan pulai sim la ang la ka sentur te ni ba urang ba sejar jong ki rom ula yalam ya kita ki balik ban kem te na kaliang ki sipai rom ki ba dan lang bat ki dan ke ban rus pa ngut na lor nang ta ki dan staki officer jong ka borsen siar jong ki jiu jong ke Sanhedrin ni ki sakri ha ka temple ki pet ki jing renti bat ki jong ka temple ki de bala khamrang ba la ni kita ki officer rang ta te ki ni ki la kamiu try Jesu lambat ki pat ki sakri ki badan hak tu ka por te ka kunhun ka ba he ki wan ban kamiu try Jesu men miet ka peni ya kata ka jing perkhat jong ki ba try Jesu te de lakum ba de nong yele persya u bakhlan u badan ki bon ki nong bot u badan ro ki ter pom nrei try Jesu tu ko por udan tang bat ki khat wei ngut kisnran bat sim dan kono ka kanhon sipai ka ban bot u ban yele persya ya ki borsen syar tingi hang ni ka jing tre lang jong ki ka rom ka basen syar ka ba kulum ya kari Israel ka tu ko por bat kini ki nong sensyar jong kanyam jong ki jiu ki bai ki dan bentalang hakani te kanyam bat ka bor sensyar ki trilang tu ko por te bat da thobat ka tu khot ka ba arfulai bat ki lelam no yu sya hau anas ning kong na ba ulalong ukthau kurem ukaya fas ulalong rangba lingdo haktagasnem te uniu anas kumangilaya kerenteng hoi nomor ba kam simlong recording te don apreng ju pi klam yo sngowi gani te uniu anas ulalong rang ba ling do hakatugas ngomot uniu kayafas ulalong rang ba ling do hakatugas nam ka ba jia gini ki jingjia chua bu try Jesu un sa syakam te uni anas pat udai thau kurem jong ne kayafas bat udai breu badang dan maha ka bor
haka Sanhedrin haka kanhun nong sensyar jung pedeng giling do bat kiwi udan kita ka ikhtiar kita ka bor bala buram bahayu de kinong sensyar niam jung ki jiu tu ka por bat kum ka jing keli perthau shwa yu try jisu shwa ban let shaka ban mudui u kat kum ka an kilelam shwa hau niu anas udai uba kila buram bah bat kumta dan ki ba kidawat ki opinion ju shwa bikin sim ki no jing rai ki ba kham khrau te ulalong rang ba ling do na do kasnam nriu ka ban nriu do ka ba khat san ju spasnam ka baning kong but hadin ju kila don sangut ki balong rang ba ling do kita ki khun ju ki balong rang ba ling do tang khandiat kat bau uniu kaya fas pat ubah dien jong kita ki khun anas ulo simti ka kamrang ba ling do nadu kaspas nam ka bakhat phra bat ulalong balai longrang ba ling do sistem ha do khat phras nam kata hadu ka kasnam life unriu kaspas nam ha kaspas nam ka baning kong learning ong ka english ka life unriu ed te kini berangut kila uniu anas bat u kaifas kila keli yu try jisu tengi i hang ni boyu try jisu la tokit la ni la mudui shwa da kinong sensyar niam bat kamadian sarapat yu sha nong sensyar be dei bat ka hima jong ka rom la ni nong sensyar jong ka perthai tu ka por bat dei ka sanhima te ha ka khot ka ba agar dekat ke ba arsau le thu ni sifang nu kaifas bodai mu bla ai buit bakan bha ban kem hai bo weu breu nyap na ka banta jong ki bubun lani na menta jong pait ba kata ka bangi sem ha ka ha kan gospel units kan nong khat wei ka khot besan pho nilai puli tangi kani kumno ba la ai buit do kaifas ya ka kunhun jong ki jiu ki bakwa ban mudui yu try jisu ba kan bha ba unyap we na kam taki babun bat kata kalong ha jing sya ka deiru ka jing thu rupa ka ba kaifas poi perkhat bu pendap ka jing thu rupa tinadu ka khat ka bakhat san do ka ba khat phrapat kadan kajing yithu shwa sefang ai ka baja yu Petrus hoi bodan kat lang bat u Yohanes ka dukhat ka bakhat san tatangan puli teu Simon Petrus ulabot yu Jisu bat uta wepat usnran ru te kila ithu hetel ju ithu yu tau sunran dau tau rang ba ling do bat ula let bot lam bat Jisu sya ka plau jong rang ba ling do te ka bangi la ban tip na ki wepat ki gospel ba hadin bala kem yu try Jisu barok ki senran ki la phet no te hadin ringi i pat kini arngot ki senran ka tau Petrus bat utau wepat usenran balai thu ni ka khot ka ba khat san ba unius utau wepat senran de bala ithu do rang ba ling do yu kamut la ban dan ka jing ithu ka ban la sien na ka daw ba ki dei na ka ju ki kanhun badong lingdo namar ba we ni senran jong try Jisu Yohanes ba thoi ni gospel ude khun jong lingdo ai ngamot udan jing dei bat lingdo bude Sakharia tu ka por ka ba lakha Yohanes nong pen baptis ukpa jong Yohanes nong pen baptis de Sakharia ubade lingdo te Elizabeth pat ka kemi jong Yohanes nong pen baptis lani ka kurim ka jong Sakharia rang bolong lingdo kala deiru sibakha bat ka Mary ka kemi try Jisu te kadan ka jing dei bat kumta ka don ru ka jing ithu ha padeng ki lingdo bat Yohanes te kata ka dei ka jing antat ka jing research jong gip katuk ni commentator regla bandan ki we pat ki daw dan rela ong ni da ka ba shai ba ni rong ba ling do ithu ye we ni kisan ran
te ki bon ki komentator ki poisya ka jing ka conclusion la ne ka jing rai ba uni we pat usnran bala tho ni udei hi Yohanes uba tho e gani ka gospel te gani ka jing itu Yohanes do orang baling do kapan seluruh Yohanes ru ba unlik buat biang yo try Jesu tan hado benlarung gani ka plau yi jong kata ka yeng ka jong Anas te ndala rung hang tau Yohanes tu urung bet dan jing septieng ban rung nomor ba la itu yu do orang baling do te ndrei hadien pat u habo pet yo Petrus pat u sa sedien tre ban rung dan ka jing septieng tu lik mi biang se plau na se bar jong kata ka plau but lik khot yo Petrus but ula keren suai kata ka nong up ye ka jing khang but no ula dep keren ye ka ula lik khot yo Petrus dan rei kata ka nong up jong kata ka jing khang dah bo Yohanes but Petrus kila wanrung sepo kala kali yo Petrus gitu ye gitu jing kali kedkhot bakat lai andukum ta kata ka sekri ka ba up jing khang ka ong hau Petrus me hemameru memlong na kisnran jong ni briu te Petrus jawab iyo wong ngamlong te gani kadai ka ya ka bau try Jesu ko mangikan mau ladap itu lupa ba Petrus unan ulaisin shua ba unriu usiar te kata kadai ka sien ka baning kong ka bangi ini la tho ba la len you try Jesu te ri thuru ka khot ka buat kita ki sekri bat kita ki sekri rang ba haba kila sliu ding renga na ba ka peja kila ya side ding ru Petrus de ula yang lam bat ki bat usai ding tingi yang ni bo Petrus udan kata kejing yele ka bakrau not ban yathu bet banong bangadei ngai thu you try Jesu bangadei usnran jung ngadei nong buat jung ngadei na kanhon jung ru Petrus ula septieng bat kumta namar kejing septieng ya kejing mai la kejong kamet ni ladi ula kloi ban len no you try Jesu bat om tang katan re ula le men le kumba udei boswan yang lang ta ban wan pet ka i ka baja kumalong ki pat ba bat kum tau la side ding lang bat kita ki badan hakata ka flau ki balai sliu ding renga ong ni hoi ni le pet ka ni ka tayo ba ka ni ka jing sliu ding renga kala kadan ka pat ka jing ja ka bes ka bam dei kum ju hitam ba kadan ka jing sliu ding renga hakata ka por ba sliu yo ka ding renga du try Jesu bangi pulih kalau nong bar huai hadin bola mipat bu ya kendo isnran harut ke duriau Galilea hagata kapor usliu ding try Jesu upun kre bam yaki ulas angi dokha bakin bam ki senran ki badangnya tong dokha duriau Galilea but usliu de keding renga tingi i hang ni Petrus hakani kalenong kebakat pra ulit ban menle kumbo dei na ka kanhon jong ki breu jong ka perthai bod us ding renga lembat ki ka ding ka bala sliu da ki breu ki ba khriat ka ta ka por ki ba dei ki ba dan bentaru ka ba kemi try Jesu kat ba hakal nong bar huing i pat bu try Jesu de ma u ba sliu ka ding renga bod de ma u pat u ba khat biang yu Petrus bonyo ya ka jing penthamai biang do ti Inya puli pan nuduk dekat bekat kendai terter. Anu kumta utau orang baling do ula keli yo Jesu sepang kisenran jungu bat sepang kejing hikai jungu. Teh ni kedon ke kejing ke banghiapan perkat bahau ni orang baling do. Udah tu Anas ne udah Kayafas ne. Anas udah tahu kurim jung Kayafas. Kayafas udah orang baling do balong orang baling do tu kapor dan reu Anas simlong orang baling do syu rei la tip hi kum orang baling do baru de orang baling do balak khamsan la kham yau kerta bad la buram bhai ko mangila ong dang sedang tingila puri kate dekat ke ba khatlai ba la yalam yo try Jesu
ningkong la lam shwa khmat anas te katu ka jing lam yu try jisu khmat anas menta ka beteng pat ka jing thu ja yun la lam yu namar ka don ka jing ya thu shwa shefang ka jing lan ka jong Petrus ha ka sien ka beningkong te kum ta ka de ka jing beteng ni ka te ka khat bakhat lai te ong ni on kum ta orang ba ling do ka bomut anas ula kali yo jisu shefang ki senran jung u bat shefang ka jing kai jung u tiu ni orang ba ling do anas uba la retire u nda bala ilam yu try jisu khmat ngi kan mau bala dep khom yu try jisu la kum bo de nong kam sniu te ula kali yu try jisu shefang ki senran jung u bat shefang ki jing kai jung u kani ka jing kali jung u kalong thik la kum ba umpat tip e shefang try jisu nrei ngi tip ha ba kini ki lingdo ki rangba lingdo ki farisi man kapor ki bot ban sentiat ban pe jisu hikai yu ki tip ha hikai yu but ki tip ha ya ka jing don ju uru ki senran ki bot yu tengi i hang ni bakadan kata ka jing kadon kata ka jing kwa ban sukli biang lakum ba udai mu badan hok ban bishar yu tra jisu haga jing sisa dan hok namar kani kam dei kat kum ka an urang ba ling do ubala song thai la ban le kumunong mudui la kum bo de urang ba ling do ubadang trei tinre namar bala buram yu de ki jiu kham tam de ki tu ki badan haga jing sinsar nyam kumta la yalam yu khmat tu try jisu i hang ni bo ula sya bishar shwaning kong ki bre ki bom dan hok ban bishar ban mudui yu lani ban kli jing kli yu la komba shyalam kai u tang ban tip u jubab yu tengi i kata ka jing sya iben ke jong try jisu dikini ki nong yalam nyam ju ko por kim buram satya kim new kor ki kamba ki bolale ki sngo ba ki sngo bol pen khia ki babun ki brio ula pen im pat ki bala yap ndrei kita boro namar balai ki kemi u namar ki suthu ba lada ki jaj benriu ki paj ba jiu kin pediang yu kin bot yu kata kamot maki kim dan shu kata ka hok banong nong sinchar kin do no ye kata ka buram khmat ki paj ba kumta ka jing tumu jung ki bagi kemi u kelong banyo daw banyo ban penyap sunan yu namar ka jing don jong try jisu kalong ka jing ma ye ki bagi la ban do no ye kata ka kerdan kata ka buram kata ka spa ka baki kila yo da ka jing long lingdo jungki lani ka jing long nong yalam nyam jungki tiki kini ki kila ban ja wat haki singi ki jungiru bahaba ni kham ye ka kerdan ye ka buram ye ka spa ni la ban len wat ka jing sya ka ba wan no blai bat ban shun ye kita ki ba kren ye ka khtien blai ha ka ba shisha bat ki bada ka ba pau shay kedar bom dan daw ban pendram ki tengi i kata bekerja lah kalong kinong yalam niam jong ki wepat ki kan hun niam lani wat apdeng jongi ki stan ru bagi don ki jingja ki bakum kita na kapor se kapor te kata kedai ka bangi i bekerja ka perthai kinong yalam niam ki babun ki shun yu try jisu ki mla sha yu namarba ki suthu bakin sedulut ye katu ka buram ye katu ka kerdan ye katu ka bor ka baki don hlor pajba bat ye ka sparu baki yo nang ta ki comforts ki luxuries ki babun te baki i baki bri ki phai su jisu ka pen sep tieng ka pen ire ki ka pen sngo senjer ye ka ta ka jinglong jongki kum ki nong yalam nyam te de na ka ta daru bala kemyo tra jisu kumni te jisu ne u yethu wong nga ngala kren ka bapau sinna ka perthai nga ngala hikai halaka sngi haka sinakok bat haka temple haka ba ki jiu baro ki jiu seng bat haka ba ri ngamsim na kren ru em tu try jisu kum uta uba kren ni ka jing sisha bat ubaya na ka jing shai namar ula plas fangila dia kalau nong bapra dekat bakat ar o ngau bolong jing sai jong perthai te kum uta o ngalong jing sai jong perthai
utrai Jesu upenin ni baulong kumta. Bagi ai baule kam simlong hakabari, kam simlong hakaba kabalong kabadum lani kabale butu umlong kumta. Wanga ngalakren hakaba paitba. Wanga ngalakren hakaba pau sina hakaba thai. Kamut hakipaitba kibawan ban sngap yu. Wong susu untuk wong ngalahikai halagasngi hakasenekok bad hakatemple. Kat sibaulet haba kijaka kibom kebajengai naga temple kidon gisenekok urung hasenekok banikai. Ndai bau suhikai sop seni bat setai ki jaka ki bari ki jaka ki bayalang kenhun hapo kino ki yeng ki bala banikai ri mo manong ndai wong ngahikai ka bapai ma kesenekok kedi jaka kendo paitba jung ki jiu ban sngap ika tianu blai lani ban don kino ki jing kren kesenekok ke temple le ka bakham halor sisu haki jing la niam gi bakerpang jung ki jiu kamut ke jing kendo kolong ke temple bat haki tu ke jing la niam jing la niam bakerpang jung ki jiu try jisu ju kampem kamtam kito gi bakong santam kum ka niam ke jing la ke Pentecost bat kiwe but penting kena ya dia bundan ke temple bat bundan ke temple uju hikai ke temple hak bapau dikitip bahaya kata te try jisu ongang la ngakren man kapor ngakren hak bapau ngakren hak bapila ban sngur ke basuk nomor ngakren ngamjit ki jaka ki bari ki balong ki ba ban sngap ndre ki jaka ki bagi paitba ki la ban ke basuk kum ke senekok kum ke temple hoi hateng kala benong kum hikai harut ke Duriau Galilea nomor ba kila bun ki paitba tengi kenmau hakau itu ki sinong harut ke Duriau Galilea ki paitba ki lang sibuan ba bat yeng teng usong hakalieng bat ki paitba ki yeng narut Duriau ban sia skori te baro kalong ka bapau sai kedar kum kesngi sim hikai ke bari te try to sugu dekat bar huai ukli balai mekali hanga tu kali hakita ki balai sngo ke bangala keren haki hakmi kita ki tip ya bangala ong tu try su ong balai mekali hanga kadon kejing mut hang ni lada try su unya thulot ki baula le sibenta kalong bakan jerong bah kejing batai ju kan Islam bah. Kabaar pat kabenta kalong balada. Un batai ledi ki balale dang don kamman pensisya pat dekiwe. Tinla iyo ban keli ya habala ki kila ya so la kabadan kam long ban keli ya kita ki bala ban sakhi. Timanu ban sakhi ya bu kerna ka basyai ki deki pat ba ki bala ya sngo ya ki baya tuit na ka weiga jaka askoi ban sngap ya Bat hakani kaporu habu dan ya khmat kini kinong mudu yu dang arsngi la sngi suaru udang hikai ke temple. Wat kesngi ke bah hoi kesngi ke bah suaru udang hikai ke temple. Kani ke Thursday tega hagasngi Wednesday udang hikai ke temple. Te kata kedai kejing menong kejing kit khia jong pra Jesu ba un hikai bet kat bau dang yok kapor ban hikai ki pai ba te kam dan jingmut yo neu anas utau orang ba lingdo bala retire ba un keli kat igini ki jingkeli bau tra Jesu un hab jubab Islam but ban pensisya kata jing sya kan jin dalam bahai ba sukli bet yigi tu ki pai ba ki sngap yo ke evidence kan kham khlain nang ta namar lagi keli tang sifo khat san ngut na kita ki pai ba bli sngap yu kila yo ke babun te kata ke dei bu tra Jesu om bali me klianga te ko khat par fuar pan ni ba to lo tho te habau la kran ki ni ki ru we na kita ki sakri rang ba u bala yang hajan ula thap yu Jesu do ong
kumta dami hay kumta du me phai ktien ye orang ba lingdo tu ni we ni kita ki syakri jong orang ba lingdo mo ni syakri ha temple ba khamrang ba ni ki officer ba khamlong he ken lej ban thap be you try jisu ha jing smo jong utau brio ta kalong ba try jisu ukran khor ukran kerukom bakhlamakor persya orang baling do balai kalau tan mar bakini ki lalong hapo kata kajing hukum jeng orang baling do bat kim te besho ban buram yeno dada ki kapau ba kita ki ba keren ni kajing sia kalong persya ya ka bagi hikai lani ki bagi kwa orang baling do ti kata ka pen ya kajing long jong tu kapor kajing long jong ki reuniam lani ki nong yalam niam ka pen ya kata kajing hiar ba nado ki bahapo jong ki long kumta te raringi pen haga gospel Yohanes menang along ka dukhat kalnong ba phra dukhat bakhat ar hang tu try jisu lo nga bolong ka jing syai tegamot ba bo kren ru kren ha ka bari nang tangi na pet pat ha Isaya ru fuwei iwe ni hang tu bo try jisu la yathu lupas hang ju bon kren da ka jing slur ya ka ei ba dan ban kren Isaya ru fuwei iwe umun sim utrai ublei hanga na bo try lapen sla yenga banyelam yiki ki babha ha ki bajamnot ulapha inga ban span yiki balapat donot badyalap yiki jing plat no ha ki balaring mrau bat yiki baple yiki bendi ha ki balakhum banyelam banyelap yiki snam ke badiang hun ke jong try bat yaki sngi ke jing penher keput ublei jungi ban pentingan yaki besngusi baro ban bu haki besngusi haseyon ban ai haki kebasien sentiu ha ke jaka ki depei ke umpnyang ke jingkemen ha ke jaka ke jing susi ke jankup ke jing yero haga jaka ka man siem ka bakhia bon khot yaki ka yeng ki dieng ko hok ujing thung utrai bon penon borom yu kata ka de boleh thu lepas fang trai jisu bon kren bet haga bapat ba haga basai gini ki brio mo te ka la pendap ya kata ubo tho ya kata de Lukas sakal nong basau yuthu mabo try jisu dan po kasne kok ka por ba usim ya khtin ublei ban puli ulapoi ulaplit ya kani ka bentahi Isaya ru huwei ba de pet kala nong basau ka dekhat ka ba khat phra wong umunsim ublei uhanga na bawla pensla yanga yaka banyalap yaka gospel haki baduk ulapha yanga ban penbana yaka jing pelat hakita ki bala set bendi bat ka jing penpet pat yaki bamatla ban pelat no yaki babun bala ban ka sitom ban penbana yaka snam bapriang hun ka jong try ti ula kali yaka ta ka kitab bat ula aino pat haw basumar bat ula syong tega khmat jong ki bah kata kasana kok baro kila ne hu ulas dang te ban ong haki hakani ga sngi la pendap ye kani ga jing tho haka skor jong phi tengi i ni ya ka wei ni ki por ki bo try jisu ukran haka basai haka bo yasngo baro bar kani ga jing kran jong ulai ka kham long dan jing mot sisu namar bo ukran bo de mo u ta boleh thu lupa ru Isaya
la kalong hakal nong ban ru fuai nei kiwi pat ru ki benta jong ka tien jong play te ini pet pat ka ni ka khot ka bakhat ka khot ka bar fuai tengin beteng ni ka khot bar fuai balai mekli hanga sorry ngumut ka bar fuar ni ka fuai mo ta bar fuar te bol la kren ru la kren ni ki ru we ni kita ki sekri rang ba balayang hajan la thap yu jisu do ong kum ta du me phai tien yu rang ba ling do tingi i ka ngi le kren ni kata ka benta bakini ki wat hadu kini ki sekri ki jong ki nong ilam niam ru ki don hakata ka jinglong ka ba kim song thu su ye ka jing sisha te haka jing sia pra jisu don hok ban jawab kumni balai namar ban pen sisha ba u le e ka bam dei de ban don ki sakhi de ban don ke evidence bo le ka bam dei te hoi ka ni ka di ka por bu kran ni ni kentin te la da la shu keno yu kumni do ni sekri jong rang ba ling do ka pen i bala bisari u la kumbo dei u bam dan ka hok ban yo ka jing bisar ka ba dei biang to te ka to khot bar fu lai ko ngu jisu le thu au la dang ala kren bam dei te pen i se phang kata ka bam dei ndrei la da dei balai me thap yanga te try jisu new kren biang ka ni ju namaru new breu thap yu mo lai thol pa hoi ye ka ni jing sa thap ju try jisu dang i pe ka kitab Isaya ka nong basan pho da khot ban riu hang to lai la de i thol pa ka ta ka i ka ba un sa sha na lor ka nong ka basan phulai ka ba khambon ki ba tho ha kitab Isaya ka nong ka basan pho da khot ban riu la thon tu na la pensha la ka ing dong ha ki nong sempat bat ki ngap ha ki ba phut yu snyu ngam sim la buri ila ka khmat na ka jing na ran bat ka jing ban thiu te hoi ka ni ki di ki ban saja tersitar pat kum kini lei ki long ka e ka bakin sale hadien jong ka ni ki tu ki sipai bat ki we ka ni ka ba lei thu lupa mo te hoi ka ha jing sia ka ni ka di sibenta ni ki tu ki jing sa sitom jong ta sekri jong blai ka bong yu try jisu ka bangi puli na kitab saya ka nong basan phulai du khot ban nyo laban ben u pen ban ula penrit yeladi bat sim la ang la ka sintur kum I khun lang brat balai lam sia jing penyap bat kum ka lang brat ka bas ngap akhmat ki nongot snyu jungka sisya sim la ang la ka sintur kata ka dei ka attitude ngila banong la ni ka rukom ka bo try jisu pen pau yeladi ha ka jing nong dan buram ju u kum khun u blai bo sim la pen phai di ki tien ki ba khlamakor la ni ba kum bo long perthei ndrei ula pen phai di ki tien kum tau ba dei hok banong khun u blai but u try jisu ni I hang ni ba yang khmat uni sekri jong rang ba ling do u de tang u brio ba de jing thau jong blai mo u de u blai u benta ka ba thau yu brio rang kat ba du blai ku pa blai man sim khoi tu ne u brio ba thap yu u borom yu rang ba ling do u bolong tang u brio biang sen u perkhan ba mdan halor u ba kham halor ban yu rang ba ling do bala se ude ru ubre ubam tip hi ka ktenu blai wala da de ude sekri ha ka temple ni sekri jong kita ki nong ilam jiu
Uri bom tip yaktinu blay sepang uta orang bakling do ubo blay sepa. Haga sitis Hebrew ni I bla tho sepang try Jesu bo de orang bakling do ubo sngo lam mi gijing plot jungi. Tu ni ubriu sim itu orang bakling do ubo sisa. Itu tang tau orang bakling do ubo hakani ka perthai. Te u Petrus ru upen I ha ka sithi jong u kan nong ka sithi ka baning kong nong ba ar ka dekat ba ar fulai ya kata ka jing long ka jong try Jesu bo umyania umyamai pen pai ktien da ka basniu reu kali ka jing kali pat ki badai ban kali kum ka hok ka ba udan hok ban kali we pu we breu hi udan ka hok kham tam u le ba khlam pop nangi pet ka sithi Petrus ka baning kong kal nong ka ba ar ka dekat ba ar fulai kong ni ubaha bala kren ben yu ju kren ben keliang habau sya sitom ju bringem ndrei ula ju aitino hauta ubu bisar hok kita kidai ke jinglong ke jong try Jesu ke bangi I hadok ke bekut bu long kumta te ho kidan kini giru kom ba ong ke tinu blai la tho haka kitab Deuteronomy bat kibi benta bah badan ke jing tian bisar deban donru kisaki ngilap ha ka kitab Deuteronomy kelnong bakat khandai kedekat bakat san do arfuai bo bleu ai ki kom ki basai bha nung bo Moses kumno ban bisar ya ki breu kumno ka de ban long ka kom bisar unong bisar umla ban su bisar kum to khlem de dan kata ka nong rim ka ba la tho ha ka Ketinu blay. Deuteronomy khat khandai khat san hadu arhuai nan puli gini dukhan. Aku kadang gijing baklafi gini kam dei kaju. Rong lakum tho baklai gini dukhan try. To kam dei gini tu ngan sa yupat hakui OM nga complete na kitab nang bisar kam dei Deuteronomy sorry. Deuteronomy khat khandai khat san do arhuai. Watcha yo nong sakhi batang uwe banyile persya yo briu namar kanu ru kejing palat lani namar kanu ru kapop hakanu kapop baro bole pop da kesentur arngut ki nong sakhi lani da kesentur laingut ki nong sakhi on penskam ya kata kam Tikata kadai kebasyai ba badan kam arngut na laingut kisakhi ban penskam ya ka kam kamut ban bisyar ban penram yu tau balasa mudui ne ban penkesan yu la daw no sakhi lam ler uyeng yele yu nu briu da ka ba yathu bamdai persya yu andukum ta kita baro arngut pedeng ki badan kata kejing yania kini yang khmat utrai bad khmat kita giling do ken bad kita ginong bisar ki banlong hakata kesni ter ketu aba keren pat persya ya ginong sakhi lamler mo namar nin sepuli kini dekat bebut kidan ginong sakhi lamler to tiga dekat ke ba arfsan pan Petrus ulen pat yu Jesu tingi ini baka dan kejing ya keliang ka alternate hapadang ke betu ke bejau Petrus bak ke bejau tra Jesu kalong ke flag or kom bo Yohanes ya gini ki tu Petrus Simon Petrus udang yang bau saiding kumta ki ong hau miru memlong na kita kisendran jung ulalen badulong ngamlong
Wena kita kisakri jong rang ba lingdo ubadai kur yauta bo Petrus ulala might no ek score jong wong ngamsim na yo yami yo mga yami hakata ka per lambat andukum tau Petrus ulalan pat te kumni ru la riu usiar te sarsin ningkong gitu ki bedon bes ading lang bot Petrus kemangila puri itu khat ke bahaswa gitu khat pra bagi bes ading bot Petrus ndon hadin bulalan yo try Jesu kesin beningkong daga bo ong ngam deus nran ju hakatuga syakri ka ba abjingkhang mentah kia kelilang gitu bas ading bot nomor bula rung siapo bes ading lang bitu bes ading ki keli ong ngamlong ngam dei mo te hadin kata sawai pat ubrewi iu Petrus itu iu bo de tu badan hapdeng gitu kiba idon keperget semani bot Jesu baru dei ubahiyeng wong ni udai kur yauta ubo Petrus ulama no ikaskor jung kamu udai ubahiyeng uni udon lang bau tu malkhas basa amat skor udai ubahiyeng dan ni ongkur ni kau tahu kata jing dei bahiyeng ten rei kani ka poru Petrus ulalan spat sesen prize tu berkedai kesien ke balai ki dukhat khat san do khat pra ya thu kesin ke beningkong arsan adu arfunyo ke jinglan jungu kesin ke baar bat ke balai bat mari dap ong ula jawab bau wong arfunyo wong andukum tau Petrus ula lenpat kamat ke jinglan jungu ke balai sin itu ni kumni ru ula riu usiar kamat tau kumbali itu lupa du try Jesu bon salan yu laisian shoban riu usiar kalau dia take kumta bat kani kedai ke bangi i ke bor jung play ke badan try Jesu bo lai i lupa ya ke ke ba ki briu kin le ulai i lupa ya ke bo usenran ubhajan jung Petrus unsa lan yu ti kata kedai ke weipat nagi jingpen sisya bo try Jesu dei ubadan ke jinglong ublai hu namar bau de khun ublai kumlai thu to blen ker khui ke jing pulina ktin ke khui ju tengin se peteng pat ka wei pat ke tayo ya kini ki benta ke badang sa jong ke lenong ke bakhat phra enta ke buram ke jong blai amen tungin ye doi ku kpa jingi bhabneng ni aingo emia try ba mela ai ke ni ka por ke bakodor bangin ya puli ya gani ka benta juga ketien jumi haka boleh thu sipang ke jing syakam jung try Jesu haka por minmiet ha bahab banra bat ki jing tebe ding ki syarak bat ki la kami u de ki kan hun sipai ki babun tengkat bat kita ki syakri haka temple la kumbo dei unong kam sniu re try Jesu la syak ki bakin kami u ban ula jawab iki jingkeli ki bala keli do ne anas hakarukam ban pensisya ba dan kam ban yethu lut ya ka ek bola keli namar baki bon ki la yo sngo yu ka basai ula jelap ka basai bam dan ka ek bole ka bari ula hikai ula yelap pedeng ki patba ka basai kadar baki yo sngo bha yu i ki ek bola le ki kamba bat ki we bat ki jingkran ju kumtam dan kanu ru ka bau habban aijubab ya ka ke bau ni anas utau rang ba lingdo bala syong that bala kli jingkli ban ngai ngo emeru try bangil yo ban puli ba kumno kuma mele thulupa Petrus pedeng gejing long klot jung kumu brio ula len yemi hadu laisin bat kumtaru la rius er hadin kesin ke balai ke penia try ba ke ba mele thulupa kala ja thik kuma mele thulupa ha ke jingim ke jom Petrus try rap ini baginang itu sisu eme ba melong sisa ukhunu blai ba ho bangila ban syania
ban yo ya gajing im ke shisha bat ban longru ki ba slur ban yeng gajing shisha kumba me mela khot ikinong but jome baro bakin longkum ta try rap ini namar ngilong tang ki brio plot ini na ke shepting ki ba ngim dei ban shepting try ndre bagin long slur ban kren ban le ki ba me maning bagin le kat ba medang pensa ini kan ke slak do bagan long gajing kerku ki weipat ki paraman sim kumba me try da gajing long shai ke jome ki baro try mela long gajing kerku ki brio baro ki balangit hami bara try but ki weiru ki ban sangit hami kat ba kapor kadang sa try terus ngo ko pai ni gajing kerpa jungi na bangi pani kini baro keteng try but nong panim be jingi Jesus Christ bara ka bawai no tu ai ba gajing ai ka badap biang ka bakar hai ka jong try Jesu ka jingi ba ka jong bleu ko pa ka jing slop bethiang man sim ba khuit ina shongkar hai lambat ni kum ka balang hoi ki baro bedon kini ka por ki bai sngap ikani ka Bible study ru shongkar hai ru ki riunget ki badan keleng slak ka perthai menta badadu halak taru amen.